Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Keling jong kaki isu Southwest Sales District. Bapik tiru ya ka wepak ka jeli trikam kata po Muslim sin ar di blok ke bahap po jeli trikam jong kaki isu Southwest. Ti habang ipang tu po Muslim ba nak tu ka nakadong ka thai Muslim du snam ar puai ar ar kantam kising balang ko kan tu bro iki circle jongi jong kaki isu no du ka South Super Circle. Kalau bak border circle bat kabalat border area circle FPGGP bat kiwe kising bahlang kile dawai ka sarkar ban ai no lebat ketiu kerdan no ya ka Mosram syaka civil subdivision nomor ka Mosram kede ka we na ki ka Mosram sin ar di block kede ka we na ki block ka bala Islam nomor nadu Islam khat khandai spa ndu ar wat ka jela jongi ru kam pat yo na ka jong ka jela ketika blok apu Muslim pula dalam kajong ke blok. Ti kumbang i ba kalong hadu menta kenika Muslim sin ar di blok ladan kumba sispa andru potam kisnong. Bat ladang i ken ya ka jingjingai na ka Muslim sa silong kala poi ki 30 kilometer. Ndre langi perkat na langi paipat syaki kinong song jongi naka dong kathan Muslim itu kidong ki basharum kidong basya bordan hak bede ki jingdon kam kalau long ka bajingai iki lada iki kam ki jam pendap nomor hawan hadu saya silong te kumta hak kini ki snam ki baladap ni ba kata ka jingdawa jing ki tunhun sing balang kamtam ki circle jongi ki balai tristom kila dawai ka sarkar ban pun urlong no ban ai no ban ketu kerdan no ya ka Muslim sin ar di blok sya ka civil subdivision hadu menta kam sempat la urlong kumta nakaling jungi ka isu Southwest ni kerpat ya ka sarkar kumjuru ya kinong mikmat ki badai nak po ka Muslim constituency bakin simkia bakin kentu bakin nyekran ya ka sarkar nak menta ban kentiu kerdan no ya kaneka Muslim sin ar di blok sya ka civil subdivision Persoalan sarkar. Persoalan sarkar bade ka jenol kam jong ka thai Southwest Sales ya ka wai ka community and rural development block te hajing sha kani ka jing dawa community and rural development block apo Southwest Sales kam dai shu barang thamai na ba nadu snam arjar khatsan terter ila dawa la kunung no ba kandam ka wai ka sin ari block hapo dolon na ne jong hapo jong ka thanwa ka ji ti ya kani banta jing sang la penso na du ka ha kani ka tem ka dap jong sarkar ha ka bang la ya kandu you minister in charge jong ka CNRD block ha bitu gipor CNRD department tu gipor ha ka bang long ba dai ban town la sakoi ka block hapo wa ka ji dolon nomor ngan se thu pi ne wei jing sha ka long ba kini ka than ka dan dai ka wei ka than ka ban sa din ha po sa ki babun ki snong kolong ba ki don nat hadu laipho hadu nopho kilometer na po makarwat ti haba kini ki ba na ki than ki lai don kam sa ki blok kata sa po ranikor la ne makarwat kolong ba sa po makarwat ki haban song kali hadu ar hadu lai kanta bat tame kataru bercaran koru ki haban ya ta kajat haka jingjinga haka berkasimpor habudu kumba lai kanta bikin poi te kata ka dei ka banta ka bana kaleng jong ni ki su Southwest Sales ni kwa ban kamau beng ni kwa ban kran beng ka sarkar ha sha kam dei ka mat ka barang thamai re ka dei ka mat ka bala sa tang la bunsnan bar ka ju poru ni sultanat pat bangi i ba ki nong ikmat na po Southwest Sales menen kila kran ha dei ba ka ni kamat ban ong marmara ka blok tengi kenpuru ki kumbangi ju kenpu na ka por ni kentu ki ba kidei benda simkhia bidei bakani benta bat kumjuru kuma kidei partner po government ba kidei ban push ya ka sarkar ba kidei ban snan udut ya kata ka apo ukaji lane dolon hata po Southwest Sales